Tongi aingu pat iu try hakini kisngi ba ngila pat ia kaban yo sngo biang i ketien ke jong play ke bangadon biang ban hikai fi ia ke wai pat ke jing hikai ke belong ke nong rim halor ki nong rim baro jong ke jing shakri play ngala ban ong shai na ke ni ke jaka habang ke keren ni ke nong rim ngan keren kumba kalong ngan pin i kumba ke day na ke ketien ke jong play nganum keren sherwood lani nganum keren na kendong na ruot na kiar ngan keren be na pedeng namar ngakwa ba pintip bagani ka bangan hikai kadai ka ba labanong no ka ba don kam na ki ba don kam tam ba ki brio baro ki ba la jiyo asngaw lani ki bampat jiyo asngaw bagi day ya ka banda sngaw thu shai banda penti kina baha banda shampang bat banda mat ya kani kajing shisha ka bangadon ban hikai namar kani ka bangan sekren mentagisngi ka banga ai kerteng ka jingim ka bakin jaman sim ngakwa ngan keren ni kani kumba kalong ngangen kan day ka jing keren ka ba jurong ka ba bnia nganyele kat bala ban penlong simple lani ban pensuk ika kenang babaro ki ba yo sngaw lagalong ki bala kham shikhmat ban shikri blay lagalong ki bala ju kham shikri ka tukan ni lani ki badang shisdang lani wat ki bampat ju yo sngaw ya gani ke jing shisha kan pensyai kedari fi bat kan yalami fi syaga jaka ka bapinhab an perkhat la fila donne em ya ke jing em ka bakin jamin sim balenga hikai gani ke jing em ka bakin jamin sim kadaw ka bakongsan e kadai ba ngashem hakajing yat linti ke jonga hadin bangala shakri la yalap yu jisu mentala katuan ne pausnam ngayo i gane bakane kadai ka bakibriu ki yat like but nda habang yat like kam tam le hakajing dai ka bakin jamin sim hakajing dai bat ka kam ka jong play ngin poi bet hakajaka ka ba e ngin poi bet hakajaka ka baklumar ti dai na ka daw nganda pen shai bahaya pi suki jai yaisha pledging mot snap ha aipor yaladi ban shong bat banda tho banda pledging mot banda snap la ka dai ne em gani bang kren nama kata dai bang shat ong bor la da fi snap hi ga ega bang kren ngakwa pin da pen shong nia bala da fi snap khamtam lengi aipor youtube ga ngi upload ka ga youtube da fi doni eben kli fi da ban kli pa ga youtube ro alor kini ki jingi kai dengan keren menagasngi ia kani ke jing im ka bakin jamin sim bat nganda keren shai ka fi ke jing im ka bakin jamin sim kadai ke besngot nat kadai ru ka bapla bat ngan ong ngala ru ban ong kumne dei tang ki bakin jamin sim ki bala ban sngot ho bat ki bala ban hikai ka ndon meno pimla ban ong ngan shipuli ne ki kot mangan sngot hui ge jing em bagan jam sem mdan brio mano mano balaban sngot hui ge ta nget nga ngan ong be je pip mdan weiru balaban sngot ho ye ge jing em ko bagan jam sem dei tang brio bagan jam sem te hagene ge jing hikai ka banga kwa ngan pen e fi de snaba habanga bu ai kerteng ni nga ai kerteng ni ge jing keren jonga ka jing em ka bagan jam sem lesing an ong le english ka spiritual life fi ikene ge jing em ka bakin jaman sim habang nga krani ge jing im ka life nga ko ba pinda snow tho ba dan da ka way pat ge jing im ka bakin jaman sim ka be pher bak na bak na ge jing im ka bakin jado tang ka ta ge tien kan pen snow tho ipi ba ka khamdan jing dai e ru em ka bakin jaman sim bat ka bakin jado khamdan jire e ru em man sa pen shai ka ta shadien
Hendai ngasukwa bangan pensyai fi kata keteng banga ai. Ke Jingim ke bakin Mynsiem. Fi apa ke Bible ke keren cuma ke Jingim bakin Mynsiem kemen kadang ke Jingim bakin Mynsiem kadang dulu ke Jingim ke bakin jado. Tiga Jingim ke bakin Mynsiem sengapa? Kam sedang na eru. Kita ke poin ke beningkong ke banga kuangan keren ni. Kani ke Jingim ke bakin Mynsiem kam sedang na ke Hari ke sedang na ke jingka. Fi lada pikiran yu brio. Pinjakan kumno bumpat ka. Wat dala apun ru. Kita ni giba keren lupa. Tamam tikenan ka yu sendrang na kan tayrum tip na nonang taron ka tip im no niya prum tip. Dan nak kata daw wat apa badang karu kisutip balapun. Pol balapun apa kakpo amal badang kisutip balapun. Hendrai aga jinga hi baru brio. Banyak keren ni kadai dun dala ka. Dala ka la sengot ho. Bau tu brio la ka udah nak tu yeng udah tu jaj. Udah sendrang udah kentai na umta. Kabamut yo brio hi bo umpat ka tan ni keren ni umpat don. Umpat exist umpat don. Tanai pat keren. Tiga ni Jingim ke bakin Mynsiem ru. Kam sedang nak ru. Mereka sedang nak jingka arsin ne ke jingkapat baong haga Bible. Tengah kuat bangan dapudi benia epi naga Bible mendaga sengi babin sengot ho iga ne. Ngan sedang ngado bersedang nama ngatip ba dan shibon ba kibam sengot ho iga ne. Sengot tenat iga Bible, sengot tenat le jingya seng, sengot tenat bania ruai, sengot tenat bania le lu ki kambar khat iga jing shikri play. Tang ba sengot ho pa la khapat ne empat kha. Mtip pat la da kha shishane ne khlem kha. Ngikta iki bagan Mynsiem klam de sengot ho ngila day ne ki bagan Mynsiem. But day na kata daw nga kwa bangan pun pi ga ne ba ka Jingim ka bagan Mynsiem kam sedang naga ru hari ka sedang naga jing kha arsian lani naga taga jing khapat. Fi ngan pudi ka tanang ni babindup sengot ho. Pia ka gospel ka jong Yohanes ka lanang ka balai. Pipuli na kadakot ka beningkong ko ang ladano brio ba nagi Pharisee, umi berkata uni Nicodemus, unang sensya jagi Jew, uni ulawan au Jisu menmet ba ula ang ukunong ikay. Ngitip ba melaw nong ikay balawan au blay na mamdano balaban ne, ikini ki ba kamba, ki ba mele, alam na blay ulang ringkat bat u. O Jisu yato wang u nga sotanat ba inik tinwang, wang ba shisha nga ang ame, alam na kapat yu brio, umla ban yoi ya kahima kajong play. Kani kaktian kadai ka ba ngakran ya figi basngam. Babinda perkhat bahaya kani kaktian ukuran dai sigiriu madan ukuran sigiriu pertai. Ukuran show Pharisee unong ikai niam uba crowd jong gijiu. Uba hikai syapang ublay. Uhikai syapang ka Torah. Mau ka bagi jiu ki puli ka kum ka kat berkuat jongki. Ujisu uyakran bat Nicodemus uni Pharisee unai kai niam bukrau. Nda wan shau haba yero yo Jisu umdan pore gini ketian namar kamdan jing to abini kran bat ubrio unda dai makana Pharisee ru kamdan jingmat namar balai uang gini ketian. Shisha nga ong hame. Lada mkapat yo brio. Umla banyo yage hima kajong play. Nakita daw di pipuli nang ni unika di masuang kokum nola ban kayo brio bula teman. Ula ban sud patcha ke kepok ke kemeja uba ban kayo. Fi hangta fin salap ye gawe ke jing sishang ngan sekedan jadian. Baka bakinja to baka bakinja Mynsiem kam dan jidai. Long mu khasi baru China. Baik keren. Kamat ladau China udah bom sutu khasi baru khasi udah bom sutu China. Tangan ong baik jepi me position lala ke jong ke pertai. Kaniang ni boleh keren uji su baru Nicodemus kalau kumta. Nicodemus wan ban keren syapang ki kamba
Kibo Jisu le, u Jisu ay ben man nagkatian ka ba Nicodemus kulumar. Ang shishan ang melam de kapat u brium la ban yo iki mau play. Nicodemus ukran gakatian ka ba sngobi ro la perkat. Kat uni unang ikay niam sngobi ro. Teng dan ki briu ki ba ikum ba kila sykrib high play kila yang khmat kila paunam rei. Ka ibi namal balay nda haba kren chupang gajing kapat ba gajing kasian. Nama unika di masuk 4 tip, igani 4 mat, igani uklempat syam, igani wala laude nong ikai niam bukrau. Uang penban kumlo laban kayu beriu bulu teman ulaban sut pada kepok kemir ban kayu ukuran ni kebagan jadwa. Ujisu uang biang uang shishaishang ang melam na kayu beriu naga na Mynsiem laban let apa ke himau blai. Ya ga bala khana ga jong do long do but ya ga bala khana ga jong Mynsiem kalau Mynsiem. Fiang ni kidan artli ki jingka. Ka jingka ka bana ka bakinja do ka long do. Ande ka jingka ka bana ka bakinja Mynsiem ka long Mynsiem. Nakata ka daw ngakwa ba nong fi ka ni ka por. Lada nga hikai ya ka jingim ka bakinja Mynsiem. Kamantoy e nga hikai gitu ka jingkai bar ka chikmat bangan hikai fi shushu nang ni chikmat e ka jingim bakinja Mynsiem kum ka long. Lada fi klempat kapat pim snot ho yero ya. Nga kwa malaga sngi ba pinda shy ba igani ga jingi kai namar kani ga dega ba don kam tam ha ga jingi lenti pinla brio ubala mat ya ga jing kapat usngo topi ya ga ni ga jing kapat nan pen in fina ga bible na do sedang ru jisu la dep ong ni ne na ta de na ka gospel ka jong yohanes ku na ga bin kong le pri khol khat ar ong henry kat ki bala priang i o gi tu la ai bor long ki khonu play ga ta ki ta gi bangai ga kirtan ga jong ki khon jong play ga mat ki bala de khon ki bala da kha wang no wang kibala kha om na kasnam limni na gaman do limni na gaman ubrio ndai khana ublai tongan pini fi kanang ba pin dup shai kedar mata sni kumno la ban kapat yo brio hadien bala khayu u haga jinglong do agni ko pertai kumno la ban kapat ya kibrio lani manong na kitin besai kumno la ban kapat yang nga ba de pi shege hima ka chomplay uji so ang ni kadimas lem de khapat yu brium la ban yo igi ma play de kumno la ban khapat fi abo jisu kurana ga ni de khat ga ba henry u jongal nang ba lai jong ya ni zwang ya ga ba khana ga do long do ba de ga ba khana Mynsiem ko la Mynsiem khaba mot bo jisu upen i yo ni kadimas bo de bel skoto ba haba khabrio kadang kidan ki rukom kadang kan nongrim but haba kha ka bagin cha Mynsiem ru kadang lagi nongrim nama mla ban chu kha ubriu klem da dan kan ka nongrim ka chingya dai mon dala kha yo ubriu ngan wan ra kum ta kan ni por kan pen shai ka dare fi man da gisngi ban kha yo ubriu ngan wan ra da kata ba pinyo i ba ka jing kha ka bagin do ka dan jing sriya ma ka bagin cha Mynsiem snga ba fi ban kayo brio shagani ko pertai don kam yo sumbai fi ban kayo brio shagani ko pertai don kam yo sumbai usumbai jong brio ude ban dona po ude ban ya dei but usumbai jong to kan thai but nga kwa nga nong fi nda haba usumbai jong brio ba im haba ka to kan thai kayo ya kaban priang yo tu sumbai kahaban pun yo tu sumbai hadu kendai benai pra kendai benai but nang ta de don kam bandan manu balaban pen kha ye tu khon chang ni ko perthai pik kalong kumta ha ka bagin cha Mynsiem kum lo ban kha yo brio sha ka bagin cha Mynsiem ngan ong byang si chi sen nama nga tip ye gani nga kwa bang anda penlong simple ba ba pin chai kum no la ban kha yo brio ka baning kong udon kam yo sumbai usumbai jong brio udai bandan ka jinga dai bat ka brio bat nda usumbai jong brio la dan jinga dai bat ka brio ka ban pun yo tu usumbai jong brio hadu khandai benai
But nang tade kan hab lech hospital ani la dan ginong pen kha khon yang kan hab khat iki bat kin sa pen kha yai tu khon shagani pertai. Kita kali kalau simple kaba wat ubam nang bam start rutip ni nak takadaw ngakwa gini gepol bang nong shai mdan bala ban khala dam dan sembai. Mnum khairu la da klempun. Bapinum la kharo dam dan kinong pen kha. Kala ban yap pen ban. Fi day na takadaw kani ka nong rim lightly ka mangan pen ifi kanan jing day bat ka jing kha ka bagan jaman sem. Fi aga bakin jadok dan kami sembai. Haga bakin jaman sim ru ban kapat yo brio shaga bakin jaman sim dan kami sembai. Wei sembai udai ke ketien ke jong play. Walu jisu ru ke pol bau keren ke parsi pikir ma wong ya ke parsi ke jong u nong bet. Ukuran yo sembai. Wong bet agi jaga mau bet agi jaga agi badan harut nanti udah bet agi jaga mau bet agi jaga badan kendiat ke kendau nang ta bet harut jong merang ha ke kendau ko basiso Ukraine sembai fi hang ta fin salap bau sembai udah ke ketin ke jong play utu bahab harut nanti udah bakhlem da sengol ho ke ketin jong play ke klem da rung si brio na kata kada ko wan sim garong na ong jisu ko so tan wan sim no tu ketin kidan ki brio ki bayo sngau tin ki jomplay lang kum tu sumbai bahap ha ki khindau ka bam dan ka ba dan mau nama ba dan thiet la diu mi klo ji jrong tang ban da ka wan ka jingale jing shit ki sngiu yap no kom kidan ki brio per ki bakhlem ai lat ki tin ki jomplay bagin pun bahai ka nang ta da pipet ba wong udon sumbai pede bahap ka khindau ba bahap tang ba kidan lang ki sha taru dan ki jingku slai pertai begitu ki jingku abrai to do ki kijit no yo to sembai ban umyo ban se so yap no to sembai to apa manang tade wong yo sembai bo baha wa ha ke kendo bo baha un se so ob shispa sha un rupu sha bo balai pu sha pi kita de ka kabo jisu kran na ga gospel ga jong Matius Lucas ukran ga tan no khat lai tenga kwa me ga sngi bagan pen ep kumno laban kapat yo brio na ka bakin jado ba uni along ru ubala yo mat iga jinkha pat shaga bakin jaman sem ka banin ko kumbala khayo brio now don kam yo sambai ha ka bakin jaman sem ru ni don kam yo sambai jonga ktien ge joplay pet ngan pin i fi ga ta na ga shiti ge jong petras ka shiti ge jong petras ka banin ko ka lanang ka ba nin ko ka khat ka ba arpulai ka ongi ga ta ktien sngap ngan puli habala pin kha arsen ni pi no sembai besep nreu bomsep de getienu blay ka ba imbat ka ba yaisa fi ban ngan ongum ne ban ka don kamil sembai baru sembai ude bandai uba fi gidan gibriu giba la ya shong gidan gibriu giba la ya thoro hari gibu pli ki klamyo khon Belagi klem yang khon na marba kadang ke jingwet apdeng jong ke jingide jong kile se usumbai jong briu de bombiang but ka klem yang khon fi dene ke daw ngan ong fi haba bible kong don kam yo sumbai o bom sep kong ne lapen kha sin fi no sumbai bu sep and de bom sep u bom sep da ke ktien u blai ke ba im ke ba yaisa ka ktien u blai ke ba im fi don ke briu bong ngala yo sngo tik tin job like ka tin job like bokum no sumbai bokum no bios ngau fi ga dan kam ya ga jin kapat yi dan kam no sumbai ba im haba ong sumbai ba im kum ka tin job like ba im ka ba dan bor ka ba wano play ka ba ki brio ki ba krenika ki de ki ba dan ni ga jingpen sle ki ba de yo mat ki ka tin ga job play ka da de ka ba kta e ga dan not ba tu sumbai haba rung ha ka dan not jing brio ngani thui pi tu sumbai pen chau mat itu ki brio pen le wet e ga dan not jong ki ba rung shopo ba tu sumbai haba rung shopo ngakwa nganang pi ulong im ma po jong itu ki brio ta daw nga pinlingo nda haba pipet yi brio bi kren teng gi brio isu pet isu snap su ang snot nan ndai nan jing ta ye na mo sumba de be sap ra ro sumba de be em gi brio gi yang pa dot not
malaga pore gi jing seng ngai lingo bangayo I dang menin ngayo I gi brio ba hadir bang ladep kren ngas ngol ngo bagi dan gi brio gi bangalai slok gi bones nam rei kamji idan jing pain rei ngayo I hagini gi singi menin hag sunday gi bang kren ngayo I gi gi brio hadu bangalai ban bukti ki ban yarap ban duwa bangayo I bagi la jihilot ke shadam jongki ke khamat jongki haba ka ummat ke jaun gi khamat jongki balai namar ka ktien jong blai ke ba im ke ba dan bor ka pen kha arsen ki shaga jing im ke ba pam chukot nagtakadaw ba kumba ubriu dan kami usambai haga ba kenjaman sembring dan kami usambai ubalang ketien ke joblay ke ba imat ke ba yaisa kabar nala yo usambai dan kaman pun kani ke ba pun fi ke keren ya ke jing duai dan kaman duai ki dan kibriu ke ba devan duai wa supol wang kani la sengan ur pun slam ngene pitip ngene ke jing shawa supol wang kupni ki bangai ki ba galti au da keren ting ngene ke tien wang kupni aga kam aga shitishki galti aga nang ko besau naga khat ko khat khandai wang ku khon hep jonga yaki banga su khon patan dan penlong yau Jesus Christ haga jing em jopi kamot iu ngene kamot bawa supol upun ki haga jing duai but wa ai ki ktien ke jople ndala pun fi dan kaman ka nagtakadaw siya ong ibrio borobora mga lay islak yeng teng ki kime ki pa ki sngo kuslay ki khon ki yat klumar ki im klumar ki kwa tang bakin kala baha ka takampat dan jing day bar play lada pi kwa bakin kala baha la ban le chin jeno le sile da no no kom henry ken mau lada pi le baha ka no no runde hi bakin jado ban kum pi la khayu kum tu lo kum tu hi henry lada pi kwa bau brio ki khon ki ti ki jopi kin mat ega jinkla ka ba mon pitep dan kam gani dan kam yo sumbai bro tien ke jong play ka ba dan kaman pun ki kme ki pa ki dan ta jinkit kli nga sa jong kum ne aba pila pun ni u prak ndai bnai pi khai u bele pim pun biang ha ge jing duai kat tu kan ni bnai finio I on kan da ba dan ki bri bon ai tien ke jong play dau tu sumbai aba pila pun ge jing duai finio I kum ba ong u pol ha ni ko khon hep jonga u khot khon ni ki brio nama ong ni tien yaki bangala su khon tat dan penlong yu Chris happy kabamot u absupol udah dua ya bulet cek balang galatia udah side udah su khona ke jing duai but dene ke dafi teng ini ke jing seng ke bangile haba ke priu ke shukula kristan untuk chulong kan jado sa kadaw de ba mdan be side mdan be duai ke mdan ke priu ke be khon de side ke jing duai ke ba kumba su khon mdan wairu but lada mdan ke jing duai mdan jing khapat nama lada khlempo ni mdan jing kha nakata daw nga kwa ba fin tip ngini nongrim bangitan ka man tip ba ban khayo brio na kam sumbai ban khayo brio ba kan jaman sim dan kam ye ktien ke joble ke be imba ke don bor ban khayo brio dan kam pun ban khay ke brio ke jing la ka bomot ke jing kha arsin dan kam ke jing duai ke khlai ban dala pun yo du sumbai dan kam ke nong pen kha pite ko e nong pen kha na khabrio ni khatbet ki nong pen kha yeng la ni hospital ki ki doktor la khumno gumno wat chano gendong ru don ki basu don ke sap ban pen kha khon ki emi ki long hi ki ko ki ai tang ba don kam nong pen kha khon na khwa nga nong fi ni ko por hadin bala ai ki tin ki job play hadin ba ki tu ki pri ki la yo ki tin ki job play ba hadin bala don ba pun ng jing duai don ki pri ki ba wan ki bo play la ai ki bala ban wan ra ki ni ki jing pen kha fitip uba pen khai gi brio shaga jing shaga bakin jaman sem nganda pule fi naga bible na magani ga ga bang kwa ngala ong pai fi banganum manum kren ni na ga jing sngot ho tanga jong andre ngan pani fi naga bible ka shiti ka jong utitas kala nang ko balai na bi pule naga khat besaw ko ang ndrei ha bala pau ga jing la sbonu blai unong pen im jingi bat ka jing e jong u shaw benrio ula pen im ngi am na gi jing la ga hok ka bangi hingala le hare ga bakum ka jing isnai jong daga jing sat ka jing kha arsen ba ga jing pen tamai Mynsiem ba khot yo bala the no ka hayangi do Jesus Christ unong pen im jingi fi la pen kha arsen ngi ka banin kong e de unong pen kha de Mynsiem ba khot jong blai Mynsiem ba khot jong blai adin bala krenik tin ga jong blai adin bala don gi betwai
nda haba ki yo snow ka tin ke jomplay Mynsiem ko jomplay pen kendo Mynsiem ko jomplay pen kha arsene ki shega jink la ka bomat ka ta de jink tray ka bo play kwa ka jink kha ka ba shisha don kam nong pen kha haga ba kinja do haga ba kinja Mynsiem don kam nong pen kha na ka ta da pi supule ya Nicodemus bau jisu bu kurani ni ba pen kha uso ong ga to ko nong ko balai ke jong Yohanes ke khat ke besan tangin si puli kan dia ini namar kan kan pli ke jong sot ho jong pi pe uji su ang ini kiten kan puli na ko balai jong ke khat ke besan tangin puli biang ini wang ni wang wang saban puli wang uji su yang shisha shang ang me lem de khayo puli na ko bat nau Mynsiem la ban let po ke himau play ke bomot ladam khayo na ko bat nau Mynsiem kan ko dan ke ba ang ke jipen baptis Haga jin sha ga jipin baptis kawan hadin balaka lebih pek ba ka jipin baptis kam dai ga ba pipin baptis yu brio bompat la ba mot bu kapat dan gata kam dan nong rim namar ka jin ka barobor ka jipin baptis kawan hadin jong jin kalamot ndai habau jisu ang ne shisha shang ang me lem de khayo brio na ka na Mynsiem ka ni ka ga bible ka krene ka tienu play Kaba mot dan kami ke ketinu play but yo Mynsiem khoin ki ban pen khai ki brio shi ke jingla ko ban pen khapat iki fi ngan pen ifi go nuk sana ke bible yo ke jing tho ko jong wap su to bo ong ke shiti shi ki karin la pi pule ke bening kong ong ko ne ke shiti shi ki karin ke bening kong la pi pule nang ko sao pilap na ke khat ke khat san bo ong ko ne ye ki bangai apa balang ke karin ong ko ne namar lapidan si pawajar kinong hikai hau kres penban pimdan buon kikpa namar manga ken ngalapen kaya pi hau ukres jisu dai daga gospel daga ketien ublay ga im istunat bai ga ketien ong namar lapidan si buon si pawajar kinong hikai hau kres Sengap tin ke joblay nagi bobon pi yo sengau kinong hikai si buon Henry piapan tip pila khapat ne ham se hima jong play dei haganu ko sngi pi yo sngo manu bawan kran chupi manu bakhta e fi lada fi klem yo sngo ye ga jinkran ga jong ki brio Hare fila juti pat ik ktin ke jong play ba Mynsiem ko jong play ko wi sngi ta fi le se ga kamera ko marway ne ha po yeng ne pidang thia ne cheka ba fi shong marway pidang ga jing e Mynsiem jong play kran chupi ka ko ktin ke jong play ga ba dan ga no jong fi but pikla ba mot pi pa jong play ka taru ka la ba nong mo Mynsiem ko be mo ba pen khai ngi she ga jing kla ga ba mot but hang ni ki ba pen kha de gi nong la ki brio ga jong play Pipuli na ni gong upol wang wala na pidan shipo jar ki nong ikai penman pidan tang ui kupa pimdan buan ki kupa kamut kiba pen ka nama day manga o wasupol ubala pen ka fi how Chris Jesus daga gospel pidin ang tagadaw buan ki nong kren dan shibon ki nong ikai Rai kinong ikai kibasu ikai ngam da ong e ba kamentoi ka dan ni ki mentoi pitip hi ka tuan ni Henry lada klem da yos ngawi ka tienu play ka ba pen khapat i phi shi ga jingla ba mot la ni ban pen kha arsen fi ka dan ka jingma ta na ka daung kwa mga nong fi ni dan ka man tuai ni ki sngi bo blame say ki brio ba dan ka tien ka jong play ka ba im ki ba tuai ki ba yat ba Mynsiem jong play na mar haba ki let maki haba ki ai ka tien ka jong play ki brio ki kala ka ba mot but nga kwa mga nong fi ni ko por kan mau ni ba kala ba mot mga ong mga ro de ben de shai ba namar dan ki brio ki ba shukwa ba tang ban shukla no na ko Jingim bom tu le jiseng no nang ta uba di ba mu ino ai to nang ta u imbahano nang ta mo bu le he kren serong kren meng nang ta la ya no da Jingim ko wi pat bat ngi perkhat bo tu brio la khapat teng teng ni ha ban pet bai katar namar ya ka jing khai karan ka jing pher ka krao pi ka Jingim ka bakin jado ba ka Jingim ba kan jaman sing ka jing pher ka krao kuma ngong na do sedang
dan jing dai jing imba min bukan jam sim kam sedang na ga ru ngam penram ipi ba pi shakri u play la da dana pen jong pi mi na ga yeng the sem la se ga bala long kristan ki kme ki pa ki pateng jong ki dei ki bala ya lam pi la khai ki bi yeng kristan ba pi happy san ga jing kai nang ta da pi tips ni pi ko ngo nang ta pi em ga jing em ga ba bet ba pi le jing seng ta pi kit kam pa ki balang nang ta pi long ki nong ya rwai ne pi long ki nong kren ne pi la ba long ki nong ya kit kam ha ki kerdan ki ba per pi la ban po jidu ka kerdan pastor ne kerdan temen besan ne ka kerdan rang ba ne ka nugo ba pi ban andai sha nong pi lada klem da khapa lada pi klem da tip shai ba la khapat inga ngala dei ukhun chop play lada pi shut harai ba ka jing khapat ka dei bala mi na to ko yeng ka ba ngak kwa nga nong pi lada khayo brio hospital ulum long doktor ta ka dei bigi shay ong di brio lada khayo khulung hospital ulum long doktor lada khayo pi haga yeng kristan ro pim long kan jaman sem don't come he yagini lightly kinongrim pidi pinio yu sumbai ba im dan kamandan gibri pun gi betuai ba de man wan gibri yu balan pen kha ban mun sim kho jo play un kta ai gi jing em jo fi namar kjing shikri play kamdan jing motte na krani gi gi jing kit kle na la long kristana du ngadang kha he la san ngado na nganio ane jing sengam nyo pen ta ka long kjing men to inga matip yu jisu katugan ni sipang jong u bala kha u yap du no pen im tip kan tuan ni ya gi jing shisha jong tien jong play tamang asu tip ya ka ha ga jing tip ko mu prio hadien bakal bangang he na san re kata ka klem la era bi eru e mi nga ga jede ga bakan jamin se ban kwa bangang fi na sa sot ho ya ga jing khapat bagade ga dan po de ya do ba pinde shambar try ha ba dan gi betuai ki bala pun bara ba pi dan ya tien ga jong play ga kren ga im ga bakan jamin se ba pi dan ru yo Mynsiem khoi wakta e fi bapida pai show play bida kala ba man kata kade ka don kam tam agini gisni baleng hi kai gane namar ndala khapat hi bible ko ong kong ngiyo i mo play ka ba ngiyo ro ngam kren tang yi gani ka ba kan ha ba po per thain ding kren e ba ngila ba niyo i ki mo play ba ngila ba niyo ro ladam khapat kamdal jimin toy ngi ding kit kam niam ngi le kom no la ngi le bahai ki brio ngi le lut ke bro la ngi klem khapat hi ngala manong ni naman pi ngan ong pi kumni abang ong ka jing im bakan jaman sim kamat na pile chip nang pim lait den naman pi long kristan pim lait den naman pi kit kam pinale chip nang pim lait den ngi ka do ba snam bible ko ngi ka do ba snam jingi ki certificate ki bangi don ki kam bangi le ki kirdan ki ordination baro bangi yo kini ber khat kim dan jingi dei hapneng la fi mut ban let chip nang hi pi hap anati kana ba la pen kha arsin ne mp now Mynsiem khoi bana tien ka job play la pen khar sen na me fi la da pi klempat man kadan ka jing arzo tien wat ye ka beneng ro na ma de ki bakan jaman sem ki banle chige jaka ka bakan jaman sem blade bakan jaman sem ngi mani u de bakan jaman sem ngi kren kat ni ka tien job play de bakan jaman sem da ngi le chibneng de bakan jaman sem mdan shu ke ka ban na ka prthai ka bakan ka ba hagring prthai ka bala ban ne yabneng na ka dal ka dei fi ban chibneng ka ne ka tien ka ton kam tam bu chi suang shisha shang ong amen lem da khapa de pri unomio i ki hima ga juli bna daga dawo wa shim khiyaban krane gane nan usda bidon kame sumbai ban khapat bidon kame nan ga jing tuwai bi pri ga tuwai ba pen poni fi ga jing tuwai ba don kame Mynsiem khoi ba di pri jo play ga dap do Mynsiem khoi ban pen khapat ifi shige hima ga jo play fi ngan pen i fi shushu na magani ga ga ngan hikai fi kham chron singala hikai fi kat tu ga e ga jing im ga bakan jaman sem ngan pen i fi nang ne fi lada klem khapat hi lada klem khapat lada pimpat de hi bakan jaman sem kumangan ong bang si sen kamdan jinge de e ru e amat ga bakan jaman sem fi u jisu ye kren mo Nicodemus long mo ye kren khasi go kharne kum no long
msut hustau mi poi wala do do noi kai nyam do don ha kli ba poka ki jiu yu ut ki dai mani de ban yang ro bu ya mu ko ki de tiang na ma de briu ba la khen bu de briu blai de briu ba parsi de briu ba briu ki de shep tiang rai na wan chu jisu tip kani ba har ko jilong parsi jo me am dan jim toy kani jing tip jo me ki jing tho ba khoi ba am dan jing ma la da klem khapat e me menum yo i ki mau play kata kada ya baro mde tang ni katimas kada ya baro nga nga kren ni gani na mga tikina ba ai ge e mga kren balai la da klem kapat hi pim nan ni tip eru em nan stu eru em mshai eru i bagan jam sem nan eru em nama bari ka ba du kada kren shai kita pulis na si ti ki karen go benin kong kal nang ka ba ar kada khat ba khat sau ko ong no wa so pol wang u brio u bakin jado priang ni ki eru ki jong Mynsiem play namar ki long ka jing be jo uban la ai ban itu iki nabada ka bakan jaman Mynsiem ba bishar ki ubriu ubakan jado priang de priang iki ki jong Mynsiem play la priang takadaw fi ngan shuang no ipi ne ba wat kisan ran wat kat kisan ran jong Jesus Christ ulat da jet iki ulat da khat iki kila dai ki bala jet kerpang rengayo i ni jing shisha ba nda habo jisu ukraini ki bakan jaman sema ki kim da laban snut ho kuren tangi ka parsi jong nong bet ro ngai ki klem snut ho ki dalile ya ka kerpang man kelime bale me kren kamut ayu ne fi lap ang neba uji sukren shai uang aga gospel gedong yanis yaki senrano mudur tela da fi pet yaki senran ha ka tu ko por fi lapin ong kini da ber khayi la tip lot class 2 lot ha kan mau still ngan ong be ka tin hadu bau kila dan baru ji suru kim palaman pediang lot de ka bagan jalan sem namal ka badu ka kren shai de nan palaman pediang ya ka ege ka bagan jalan sem da ka bagan jado ba pli gini la jer ke Syukur kim su thui na makin pat dan man se ma ko la ban ong no kim pat dan ni na ma balai uji su ong kum ne ga gospel ga jong ya ni sun ma khan ri ong sa bo ong ya ni ki kiten wang ha ga khat ba khat ar wang ngadang dan shibon ki e ban ong api ndai pim pat la ban sha ye ki menta ong Jisu de ye ki senran yo Petrus yo Yohanes yo Jacob yo Baro itu ki khalan ong ngadon shibon ki aka tamba nganumpat itu menta nama balai pimpalaban pediang ki wat kat ki senran de kim laban pediang ye ki aka bu Jisu kren kata ke jinglong pin kren ayu uji sun kren ayu ya bagan jaman sem la da gini briu kimpat da kan jaman sem kimpat man ya Mynsiem ko bat uso ong ini kikir ngadon shibon ya banikai fi tamba pimpat laban syai kita bat fi ini ba wat la dau jisu la je kimpat dan kata ke jingla ban sngap la ne ban priang ke bagan jaman sem uang kum lo berkhat bobol uang henry ndalawan Mynsiem jong jing shisha unia lame pi shi jing shisha baro na ba unom kren la den de ki eru kat ba unio snow un kren un pen pau happy ki eru ki ban sawan na ka daw fi lada la khapat fi no Mynsiem ko lada Mynsiem ko jong play la dan fi tang bala shan sharp fi no Mynsiem ko bala pen khai fi Fila dan jing shai, fila yo ki mau blay, fila snot ho bagan jaman sem. Kalau dan ke jing snot nan ban sengap tin ke jong blay, kalau dan ke jing shai. But fila laru ban bat ke ba la keren ke bagan jaman sem.
But day hang tang nga sayo I. Badan gibriyo giba kren ben klumari kini gajing tray jaman sim ko ibo pli. Makim la te ban. Wat kinong elam giba kham khmat ki kren persya I gajing tray jaman sim ko. Ngangai tu play map ki no ma balai kim sut ko ma ka bible ko ang ba Kynja do sut ko I. La pdiang ye giba kan jaman sim. Nakadaw sa mi gibriyo mi ki kren persya wat I gajing tray jaman sim ko. Ki kren persya I gibriyo giba ya ba jaman sim ko jong play no ma balai kim la pdiang. Nakadaw nai dom nai pitar play room dom. Mo brio ba Kynja do hi snel tho. Iki ba kan jaman sim. Tengah kwa ba pintip ba ka Jingim ka ba kan jaman sim. Kaya ka ba sedang hi na ka jing kapat na ni na ka jing kaarsin. Tengah ngay ngini tuwai bat pima na ka sngi. Bat ngakwa ba pinda. Tuwai wat you play wat ang nil. Ba pin siyami ka jing kaarsin ka ba naw Mynsiem jong play. Ba pin lamp na pi puli Bible. Pin lamp na pi duwai. Pin lamp na pi mani utruai. Kaya ka jing per hadin malapan kai. Tengah ini tuwai lang ba pi. Kupa nga yang khmat chme ha ke kerteng ke jong chis. Matwaya play be it menta ke sni. Bakani ke jing hikai ke mga keren chapang ke Jingim ke bakan jaman se. Kanom long ken try ke rim ye ke priyo. Play be it akan long ke jing hikai ke batmai. Such is it. Kabala ia ka banyalami ki bakin wat bahaya me. Begini amat ia ke Jingim ke bakan jaman se. Trying a tip of play ki don kam ia ke jing pen kapat. Sige himakal jame. Kta iki wat hagani ke pora play. Kren shiki penkendu iki daw Mynsiem ko. Ai ko try bakumba ki brio ko bon ki duai gani ki try ai ba an pen khaya shibon ki brio. Sige himakal jame. But ngada nget ken try men yo buram a play. Na ka Jingim joki. Nget ken lingba ni ka jing kai kanang irap an pen shai ki. Men yo lot yo ka jing ro. Kerteng ke jong Jisu na nasra ni duai. Amen. Amen but. Amen. To blame ko khui pi ko bless you.